Ka Mawlai Sports Club sa season 4 kalayo ban rabiang e kanam Lahduh ha kalempung ilakai Shillong Premier League arajar posau. Hadin bakla Pynliem e Rangdajied Football Club datang sikol lanot aga final ha kesing sajan ka khatway tarik jemang arajar posau. Lemba ka kol belatep rodon lat dingdo ha ka minit ba arpun reu jong ka kelas step. Wala ka Rangdajied kalayo bante lakam bunsha e ka bol kamtam ha ka kalamit ha ka ba kalayo shibun ki kabu. Re ka jing scam ki bak berkajing tebet usiwel rembai rang apkol ka Mawlai. Kalak hanglat e Rangdajied ke persiang ban penyakai. Lengba kan e 6 job ka Mawlai sa season 4 kalalong ka Lahduh jong ka Shillong Premier League mentah hadu Arsien Lynter.